Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Uwei u samla uba la tip kyrteng kum u Khambiangdor Lyngdoh, uba na ka shnong Singku, Ri Bhoi District, uba don ïa ka sap draw bad pynwandur bha ha ki rukom kiba itynnad bad kiba don la ki khana, ha ka 7 tarik u Jymmang 2026 u la sdang ban pyni paidbah ïa la ka sap da kaba pynlong ïa ka Solo Arts Exhibition ha Nongpoh Shopping Complex, kaba long ruh kum ka ïew kaban pyni ïa ki jingdraw bapher bapher kiba u la dep ban draw kiba la sot ha ryngkat ki jingïathuhkhana. Ïa katei ka exhibition la wan ban ai mynsiem bad ban plie paidbah da u Bah Mayralborn Syiem, MLA ka Nongpoh, ha ryngkat ka jingïadon lang ka Kong Balakyntiew Umbah, President ka Ri Bhoi Area Welfare Association, RAWA, ka Kong Rida Lyndem na ka tnat Sports, ki khynnah skul lem bad ki bahaïing hasem. Haba kren na ka liang u samla Khambiangdor, u la pynpaw ka jingsngewnguh kaba u la ïoh ïa kane ka lad ban sdang pyni paidbah ïa ka sap jong u lyngba kane ka exhibition, bad u la ai khublei ruh ïa ka office Deputy Commissioner ka Ri Bhoi uba la ai lad ban pynlong ïa kane ka exhibition ha MUDA, bad kumjuh ruh ïa u MLA bad ki paralok parajor kiba la wan ban ai mynsiem ha kane ka sngi sdang. Na ka liang une u samla u la khot lawer ïa ki samla, ïa ki rangbah bad ki longkmie ban wan ai mynsiem ïa u da kaba wan ban jngoh ïa kane ka exhibition jong u bad ban thied ruh ïa ki jingdraw jong u. Nalor kata u la kyrpad ruh ïa ki khynnah skul, ïa ki khynnah college ba kin wan ban ai mynsiem ïa u, bad u la ong ba kane kan long ruh kum ka lad ban wad jingnang jingtip shaphang kane ka sap, khamtam na ka bynta ki samla kiba dang don ha ka jingpule. Kane ka long ka jingïaid ka jingbriew ka jingkhubor. Mynta ka jingmih ka technology, kum u ong ma ïa I don't care, ka phai da ka jait ïa ki dang peit. Ong I don't care, ong. Namar hangno la don ki CCTV, la don camera, la don ki pen drive, la don. Nangta kine ki microchip lane ki mobile phone, baroh ha kane kiba long technology mynta la don. Ta kata nga pyni example shi tang kum ka pat hyndai. Hynrei lada ngi peit ha kawei pat rukom pat ngi i ba ka long contemporary bha kane. Phi peit ba buh jong phi la ne microchip ne. Kane ka long da kawei, kane ka long kawei. Ngi leit Guwahati pat ngi thok entrance pat ka army. Ngi tang shu ïeng ha khmat dukan dkhar ong nga ïeng na hangto. Um shah ban ïeng khmat dukan dkhar. Move sha kawei dukan ruh um shah beh kumta hi. Te ong ngi balei ngi ngi area kumta. Ta kane ka pynlong ïa ka insecurity bad ka no parking na ka plang te namar ba leit shatu ruh shah beh, shatu ruh shah beh. Wat hapoh, wat u briew um don parking shuh. Ta kane te pynlong ïa ka te. Bad kata ki khynnah ka long insecurity jong wat ki khynnah ba ri ka long insecurity. Sa spy mynta te you are in the CCTV surveillance. Insecurity of women and the burdens of women. Kum kita apa? Kita ini kerja insecurity. Trauma, trauma jong ki khynnah. Bad mynta ka sngi la plie ïa ka solo art exhibition jong nga da i MLA ba don burom jong ngi, i Sir Mayralborn Syiem. Ka jingkyrpad ka long ba ïa sngewbha ban ïa wan ban support ïa nga da la ki jong ki khmat. Ka jingwan ka jong phi ka ai mynsiem ïa nga ba dang lah shuh shuh ban pynjanai ïa ka sap ba U Blei u la ai. Ka jaka kaba nga pynlong kane ka art exhibition ka dei MUDA building, second floor. Ka la sdang, nga la plie mynta ka sngi, 7 tarik, bnai ba 3, 2006, bad sa pynkut ha ka 9 tarik, bnai ba 3, 2006. Ha kane ka solo exhibition ka jong nga, phi lah ban ïohi ïa ki dur bapher bapher. Bad phi lah ruh ban hit ïa ka dor kaba biang. Ki painting hi nga la leh naduh ki cultural kiba dei ha ka tynrai ka jong ngi Khasi, kine contemporary art kiba dei ha kane ka juk kaba mynta. Bad shibun khamtam ki khynnah skul, lada ki don ka por ban wan, nga ai jingïarap ïa ki shibun ba kin ïohi ïa kiei kiei kiba nga la leh ha kane ka solo exhibition ka jong nga. Namar ka pyni kumno ba u briew u im ha kane ka juk kaba mynta bad kine ki jingstad kiba mynta, ka technology mo, ha kaba ki khynnah skul bun hi na ngi ngim pat lah ban ïohi ïa kine ki exhibition namar kham niar ba kin ïoh ïa ki exhibition hangne hapoh, khamtam ha ka Khyndai Parish jong ngi. Te lada ki wan, kan long kaba buh ksiar ïa ki ba kin explore bad ba kin wan peit ïa kine ki art jong nga. Ïa kaba la pynbit pynbiang, kaba la pynlong kumne lyngba kine ki jingdro kiba pher kiba pher kiba ngi ïohi, kaba dei ka jong i samla Khambiangbor Lyngdoh. Ngi ai khublei kyrpang ïa phi lem bad ka ïing ka sem ka jong phi, lehse kiba ha jing phi hangne, ïalang ïa kiba ha jing ka sem phi baroh kiba lah ban ïa poi lang ha kane ka por, ngi ai khublei kyrpang ïa phi. Ngi don lang hangne ki paralok ki jong ngi, i Kong Bala Kyrtiew Bah, i dei president jong ka Rawa Muslim, i Kong Rida Lyndon, official na ka sports department, bad ngam artatien ban ong, ki don ka bynta kaba khraw, Kong Rida, lyngba jong ka Chief Minister Youth Exchange Program, kaba i samla Khambiangbor la ïoh ïa ka lad ban pyni da ka jong ka sap. Ki paralok ki dei synran lang bad nga hangne, Bah Last Sidang, Bah Stephen, bad i Bah Jonah. Lem bad ki paralok kiba don lang, dei synran lang, kiba ha ïing ba ha sem, ki khynnah skul kiba la wan naduh na Symphut ban ai mynsiem na ka bynta jong kane ka kam, lem bad baroh kiba don lang ha kane ka por, ki paralok na ki print bad ki electronic media. Kane ka dei kawei na ki program kiba ha nga shimet, ka dei ka program kaba ai mynsiem haduh katta katta, namar ba ha ki dong bad ki thaiñ ki jong ngi nang duna ki program kiba kum kine. Ha ka sngi kaba u samla Khambiangbor wan ban ïakynduh ïa nga, nyngkong nga long ngam da pynleit jingmut than. Kren shaphang ka art, sngi ba i la draw mynta ter ter. Bad da ka phone nyngkong, da ka phone i la kren tu, ong ban ïakynduh, ong to wan. I la wan. Bad hadien ba i la wan, la ithuh ba kan don ka program, ong to, lada nga lait ngan wan. Te ka pynlong ïa nga ba ngan pyrkhat, une u samla uba na ka shnong Synku, uba la mih, uba la pyrshang ban pynthikna ba ka sap ka phong kaba U Blei u la ai kyrpang ïa phi, phi la pyndonkam hok ïa ka. Kane ka jingmut ka jong phi, ka jinglah ka jong phi, ka courage kaba don ha phi, ka dei kaba kongsan bha na ka bynta ba phin ïaid shakhmat. Te ka ktik ïa ki mynsiem ki jong nga ruh, ha kato ka sngi hadien ba i la mih, i la leit, ka ktik ïa nga, ong ba don ïa sha lyndet jong une u samla uba don kane ka thok pyrkhat. Ha kaba ngi ïakren ngi ong tip ka ïaid ne kam ïaid ne, ka long ne kam long, tang ba ngan ïaid beit. Ngin sa peit audience ki wan ne em, wan peit exhibition wan ne em, namar ba ka nang ñiar bha kine jaka jong i kiban leh kumne. Ki don kiba nang ban draw, kiba bit ban draw, kiba don ka sap. Tang ba ka exhibition ha kane ka rukom bad ba the level of painting kaba phi la leh, ka la long ka standard, ka la long kham shajrong. Te dei na kata ka daw nga sngew ba, nga sngew don bok palat haduh katta katta kane ka sngi. Khublei shibun ïa ka jingkhot ka jong phi ban don ryngkat na ka bynta ban plie ïa kane ka solo art exhibition kaba phi la pyrshang. Kane ka long kum ka jingai mynsiem na ka bynta kiwei de ki samla hapoh ka them Ri Bhoi kaba ïeit ka jong ngi. Phi, ka jingïaid lynti ka jong phi ngi sngewthuh kam long kaba suk. Ki jingeh, ki jingjynjar, Kumno ban ïoh ïa ki lad ki lynti, kumno ban nang pynbha ïa ka kam, kumno ban pynthikna ba ka sap kaba phi don, phi nang lah ban pyni ba ka pyrthei kan ïohi ïa ki. Phi ha ka jingïaid lynti jong kiba bun, kiba ki la ki dei ki nongïalehkai sport, la ki dei kiba don ha ki sap ban rwai, ban shah, lane kino kino ki sap kiba ngi ki don. Ka jingïaid lynti kam dei kaba suk. Haba nga ju kynmaw ïa ka jingïaid lynti jong u football player mo, Cristiano Ronaldo. Kam dei kaba jem ka jingïaid lynti ka jong u. Naduh ba u dang rit ban sdang ïalehkai ban pyntbit ïa lade. Bad kumta ter ter. Ka jingïaid lynti ka jong u Freddie Mercury. Uwei na ki nongrwai ba pawnam jong kawei na ki band Queen. Ka jingïaid lynti ka jong u kam dei kaba suk, kam dei kaba jem, ki jingeh ki don, ki challenges ki don. Tangba ki jop ha ka jingim ka jong ki. Ka jingïaid lynti jong kiba bun ki riewkhraw, ka jingïaid lynti jong ki rangïalehkai, ki riewdon sap hapoh ka ri ka jong ngi lane hapoh ka jylla ka jong ngi ruh, kam dei kaba suk. Namar kata ngi sngewthuh ba ka jingïaid lynti ka jong phi ïaid shibun ki jingeh bad ba phi nang ïakynduh ruh ïa ki jingeh nangne. Ban support ïa phi, ban kyrshan ïa phi, ba phin nang lah ban nang pynheh ïa ka kam jong phi. Te namar kata nga sngew ban kitbok kitbiang ïa phi ha kum kane ka sngi kaba kyrpang. Bad ngam artatien ban ong ba ki nongwan peitkai kiba long interest, kiba don ka mynsiem ban kyrshan ïa phi, bad kiba don ka interest ban pynkiew, ban kyntiew ïa kane ka kam. Ngam artatien ban ong ba kin wan. Kin wan ban peit, ban jngoh, ban sngewthuh, ban sngewthuh. Personally ha nga ngam da don idea than kaba dei ban draw, ba ka art, kane katai. Hynrei kiba la sngewthuh ki dang ïakren nangne hangne. Sha lyndet jong kane ka jingdraw ka jong phi, hangne ka don ka jingmut kaba rieh sha lyndet jong kane ka jingdraw. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.